Kaburam ba kajingu kalong ya ublay isnay banlong lembat ni kom kabalang nadu kabang isdang ya kani kajing rke kajungi ya kajing tap sispa arsan snem jong kabalang ni aingu ublay namar ni sautu ya kajing don ringkat kajong ulembat ni lingba kajing syakri baro kibang layo lingba kani katayo baro citayo bangi i ya ka sangti ke benon bor ke jong blai baka beneng kay rakhi lembat ni kom kabalang ni nget skamru bau blai unlong ringkat bat ni hakani ka jeseng hakani ka janmian ka jeseng ka bangi ngin pen kut no ya kani ka jing syak ka jing lek kemen ke jongi ya ka jing dap sispa arsan snem bangi nget skam kani kan long kajing aimen sim ke batamai ni kum ki dekat jang kabalang bangin nang ya syafrang hakajing syakri kajing yo blai ban pendon buromi u halakas ni kajing im kajing ni ngapeng sobha ya ni iwei pe iwei baro nadu ki pastor ki temsan ki dekat ke komiti balang ki invitees ke bangi khat sobha kerpang ya irreverend Dr. R.R. Conville ibalal don lembat ni hakani kapor hodru kerpang el nongbri usakri ubakodor jong blai uban ai hangi ya kajing sisa ka ketien ka jong blai hapdeng jongi hakani ka janmen ngapdeng sobha ingi baro kilong kemi kilong kpa ki khon samla bat ki hep ki barit ki balak bandon lembat ni kene kapor to ublay un isnai ban kerku kene kijing syakri ki jongi bakan long ka burom ya ka kerteng ka badon bor ka jongu ka htien jong blay ka a tu aingu hau trai to khat kerpat ya ka kerteng jongu to pen benai kijing le jongu hapreng ki kenjab reu to ruai hau to ruai kijing ro hau tu ya keren sepang ki kam ki bapla ki jong ni nya sepang hakni ki jing syakri ki jongi ya uplay da ka bangin nyarwai lang ya tu ka team song ka bangin lawan syam hakasla ka bakhat ar jong kini program bat hadien bangin ladap ban rwai kini ka team song ngan sobha ban kerpat yitem san James F Lingdo ban tulis dang bat ban tuai Krau long jingene ublay badon bor krau long kejinge rap utrai man ki bor balang uyalam ling bajong ki arta kesangti bakhlain bor kapetin keda bro lightly to gidkot lembat ke kharas katim so kibor alam uyalam ling bajong kirta sang tiba klein bor kapten kayada yang kaperte kitor keperngem palang umau siang nang rem kayeng skem try undong kapi na kijing trim balang kanang rem nating umensi kabakrau kajing yara utrai tang ya utongin ken tiunam kabakrau kajing yara utrai puramai syakiba drong ta
babon bat bama soitan tinting dum uyale yaka panyo pen kelon yaka ban pen pra play try ken rat yaka no or come to shajab yaka open yo war ai haka kan sharem hapeng ke jing palang kan yeng skrem kabakrau kajing yarap utrai tang ya utungen kenteunam kabakrau kajing yarap utrai buram ai syaki badrang tam kerteng bakrau bor playing in yaro kikam bapela ba ulebaro Jingis le jongu temai manka swi jingker kuker hai utet le hagi ya lama metrai kisnem bandangwan palang kanang roy ambe kanang san try to pin ko kapor kajinge palang kanang yan chaprang kanang le kabakrau kajing yarap utrai tang ya utongin ken keunam kabakrau kajing yarap utrai buram ai syakipat rong tam Syua bingin pendam hujung duai ngin syak skor kat tu kan ni teli ke dekat naga ketien ke jong belai ke kitab Isaya kendong ke baar punyau ke dekat ke baar pat ke balai hak ka sngi ke berisok badap dakawan torwai haka nga utrai nga sumareka nga ai yaka man ke kelipmat yo unu pun sniu yaka ngan sumar yaka menmir bat mensngi ke kitab Sam nong basau pun riu ke dekat ke benengkong bat ke banyo ubelai ulang ke cakari bat ke bor jongi ke jongi rap bahajan ha ke jenjar utrai ki paj udan bat ngi ubelai Jakob ulang ke cakari jongi selat kitab Deuteronomy nong banyo ke dekat ke bakendai tutip namar kata ba utrai ba ubelai jong me mau balong ublei ubayai neken ubayai sumari ke jutang bat ya ke jeng isen bat kita ki ba ya bat ki ba sumari ki hukum jong hadu si hajar ki pateng benriu kitab Leviticus kendang benriu ke dekat ke bakat lai kading kan yai me halor kata keduan bat on penlip satya yaka ke kitab Sam kendang ke balai pun riu ke dekat ke besan kijing iles isen jong me atrai
kalong haki beriu bat kajing shisha jong me kekot hadu kasuin beneng kashiti syaki Hebrew kundang kebakat lai kedekot kebakat nyo tukok ngu ya kita kinong yalam jong pi bat tu penhapo yaladi haki namar kita kisyarai nak bentaki mensim jong pi kum kiban saai kajing ken bakin yo le ya kani da kajing kemen bat om da kajing sngosi namar kani ke membentoy ya pi bat ke bentar ke bakat du ke kitab Exodus ke nong ke balai fulai ke dekot ke bakat san onda kum ta ulo ong hau lem dalet ke kmat jong me lembat ni ti wat yalam syu yang inang ni ublayung kerku ya ke basyak skor ya ke ketien ke jongku ngine pendem ha ke jing tuai ublay ubau kepa jongi bah beneng ngi aigu ya me nak mentah kini ke jing syakrilang ke jongi ya me kum kabalang ha kini ke jing ya seng ke bakaddu jong ke jing rakhi ke jing dap shispa arfusan snem kabalang presbyterian jayau melong lem long rengkat bat la ke jong kabalang nadu balas seng yeka ha ke snem kat praspa kendai po kendai hakini kisis pa arfusan teliki snem bat kerpang lembang ni ketayau nadu bala ple kini kejing rakhi pendun buram ngi ai kejingu ba kejing yaro da kamen siem ko bas ngaugu yame bemelalong lem long rengkat bat ngi ka balang hadu kani ka por bat da shisha ka bakrau ko lalong kejing yarap jong me yala ka jong ka balang mela ai ka mariang ka bebet ka babiang na menta jongi mela don rengkat kejing syakri baro bengelayo ban pendep hapok kan ketayau hakapor kat wei baje men step bat henriu baje man la kejan mir ngilamat kejing kerku bekan jamen sim lembah kejing ruai kisur jing yaro kejing pulien ka ketien kejong me bat kejing duai bat kamtam yaki kubor kibam lapen snow hangi kiba ai men sim yangi kumno bingin lapat ban beteng ni kejing ya lenti jongi kum kabalang nang ni syakmat bat kum balapan kan mau nak ketien ka ba im ka jong me balam da ka kmat jong me ka lem bat gi kum kabalang ha ka jing hal lenti ka jongi kalabiang yang i hang ni nrengi nge skam me don la ka jong ka jing tmu la ka jong kabalang nang ni syakmat habe men ai ka jing syam men sim bat ki jing itu pau ki batmai banang kampen kelut bat penyare ki telai ka yeng jaan bat ban pen scam yiki snar bakum tahab ka kmat jong me kan ya asyua jongi bakum tah ngilak benang ya chaprang hapdeng ki jing bat ki jing yale namar melang blai ubayalam bar bayat asyua jongi urishot lo men sngi bat urishot ding ben met mau siang ke kot bas scam ke jakare nak mentah jongi kum kabalang penlong yingi kabalang ka ba im kabalang ka ba pla kabalang ka ba sakhi me bah pedeng ka percaya ka ba dap de kijing kijing kala kum kabalang ngin sno hame ublay ubam jukla bu hakikun kabalang kamen sim kijing kajing ya teli kajing ya long kawai pen klanya kajing ka ba telot kajongi pelongi ka balang ka basyania tang hame ai balang ba ka jubili ki kun ka balang kinang kam it yame kinang it man kiu sa kayeng ka jong me ban syakri yame ban yakit ban yaba iki kam be bu akile ma ka balang laki long ki barit ni ki bakrau ha bari ne ha bapau kumta ba ka ding men sim jong me kan yai ing bat kan yai rahem hala ka jong ka balang hoi lang ba ki jing kerku me bete hakikam kikti kijing tray kijing ta kijing puli ya ka por ya ka sap ya ka talent ya ka jing kot kijing kia ki balong kijing ai ba ba ki jong me ngila ban ai keluj pada kemen sim ka ba kemen bat ka bas ngungu si ka kam ka jong me nak ban taban pen krau bat pen yare ki hima ka jong me leng bala ka jong ka balang bat syakanu kanu ba ka kam ka jong me ka tawa don riat adu ki balasan kum juku ki dekot apot la ka balang haja yaw rengkat baka tenat balang maupun ya ki bapang ki basitom pen kia yaki ki baduk ki bakerdu pendap yaki ki basngausi ki bakuslai pentengen yaki ki temen ki kro kersyan yaki ki
badon ke jing kemen ke jing syamba ai bikin nang ban ai ngu ban sngu ngu ya me bat kerpang ngi duai ko sem ki jongi ki bala ur ki bala hap ki bala kalno ki babon ju ban kiu chakayeng ke jong me ki bala kalet be ki bala lendet ya me ki bam don chu ka jing slok bat ka jing duai ya me ki baki bor jo ka ka perdai ke la le trai kli halor ka jing em ke jong ki ngi duai na ka mata jong ki balam ba ka jubilee sispa arpozan snem jong ben wat men shem ben pen kendu yaki men pelaj merau yaki dak jing pelaj kapor jubilee nak jing te jing kum ki bor soitan ba jidok ding pen pai bat ya lampat yaki betien yaki ya kelenti ka hok nak benta ka kerteng ka jong me basa sisien pat kin yo mat ka jing map bat ya ka jing pen ka jong me ha ka jing ka jong ki don rengkat ka por ka basa jong ka jing syakri me bekijing duai kijing ai suka kam ke jong me hoot kisur jing ruai ke sayon na ka jing sang samla bat kum ju ru da ka wai ka sur ke ban mi ni ki sau teli ke jing ya sang dong ki bapo la ke jong ka balang bakin long ki ba pendon buram bat ba pediang hun khmat ke khet ke jing isnai ke jong me don rengkat bi wai pa ka wai ki nong ye shim benta ke ni ke jing syakri kabakrau kalong kajing yarap jong me ka kubor no syakri jong me ai kan yo jakah ki do nut ki jong ni da kajing pen kendu men sim bakhuj kabor knang bangin mi na kan kajing rakhi jubilee bat ki hakajing im malakas ngi ka jong ni kum tah ba ka pertai saudong jeng ikan yo tip baka bakrau kalong kajing yarap utrai haka jing em jong gigi kun kabalang hang ne haja yau sngo ya kan ka bangu jongi dak bem ma ki pop ki palat ki rengkang ki babun ki bangi pen sngo si eme dak ki tien ki kamat ke jing em ke jongi na hi bai kini baro ngingu drem ngi pan ngi khot jongi tu sukres menta pat halakarta jing syakri ke jongi yau blai ngin syakri yau blai ka ne ka por da ke jing ai ke jongi bat kat bangi dang lum ke jing ai ngo ai ke jing ladap MCM ban pen kentang ya
Long
tungi di duai. Ko kupa jong iba beneng. Kaburam kejingu ni ai syame kutrai. Namar kejing krau kejing yarap kejong mei. Yala kejong ka balang kejong me kutrai. Aga pangilala ya kabangin yo ru haduk kanika kelemat jong kanika janmit kutrai. Bangin wan ko pabi je kum kun juga balang. Bani yaro ban pendan burom ya ke kerteng ke jome. Try melakir ku el ke jong ke balang ke jome. Ban ngida duai ru menang ya orang kat ki nang ni sya khamat ko try. Beginang ya sya prang. Da ke jingia yarap ke jome. Hang ni ke por ko try be ije ni don hang ni ko try. Ya kini kijing ai na kabanta ka kam ka jome a ublay. Try ba it ka kam ka jome kalong ka ba kraw. Kum ta try ba it ye a ublay. Ida duai ba men kerku kini kijing ai. Bahaba ka balang hakan unu ka benta ka baga pandan kam. Kan long da kijing pendap biang ka jome ko try. Kenang ba nang la kum ka balang. Ban pentelun ki kam ke babun sertap ki jong ka ko try. Naruk kibor balang ablay beije, haruk kibor balang ki bahalor ablay. Tonang kerku mame ablay, yalaga jongga balang batruk to don rengkat ko pa. Nagam nag ki kun juga balang barok ko try. Hoi kum niru abang ya don ban ai ka kam ga jome. Nang pen man ba mame ngi. Hoi iki long ying ki long sam. Om tang bangila ban ai ka kam ga jome rei bangin IT la ga jongga jing em. Naga bentaban syakriya me. Rai be ije ngida duai ru ka ni ka por. Ya ka jing dorang kat ka jame ba ka ni ka por ka bangin yo. Hoi bangin sa pen kut no sa sibang por ko trai je bi subaya ka ni ka jing raki ka jong ya ka ni ka jiwili ka jing dap sis pa arsan snem jo ka balang. Tolong ring kat ablai bi ki ban tabaro. Hoi ker kuru ko trai ya lau jong syakri ujong mai pastor ba sa sibang por inyo ban yang ya ka ban ai ya ka tin ka jame ko try ban sai di jing bam ka jame sim yo pailang ka jaga balang ka jame to isne bener kat balo jung syakri ujame hoi ki jing pen kre ki long ki jong ubri unre ka jing pen janai baro ko try ai kan wan kan long na ka ket ka jing isne ka jame lingbau men simba khu ujame ra yalo jung syakri ujame halak ka kamra ka baning pen sum pen sle yo syakri ujame dakap bor ka jome ko try knang baki ge baro oblay ki ba blay syakri jome nyo ban pensngau ken long ko pa ba ije hoi ki ban diang hun kamat ka khat ka jing se ka jome bakin long ru ka jing kershan ka jing rap yang ikum ki khon ka jome try long ring kat ba ka bor ka ba sa baro ngi IT ki sang te ben bor ka jome ka buram ka jingu ka jing ro ni ai tang shamehi ban ngi pan ni gini baro ka kerteng ka ben bor ka kerteng ka jong try baru nong penim jong Jesus Christ. Amen. Ngilapoi siya kabenta, kabangi ngin sngap no, ya kajing kren halo ka team, kabakraw long kajing yarap kajong try. Ngipen pao kajing songu bat songu burom yay Reverend Dr. B.L. Nongbri. Ibalak ploy ban pediang, ya kajing kot kajong ikum kabalang. Ban ya syakri lem bat ni hagani kajan mir, bat kerpang, ban kren halo kani ka team. Kabakraw long kajing yarap kajong. Ni pediang subhai pi pastor lemba ibewan rengkat bapi. Ban ngi duai bau blay unlong rengkat bapi. Baki ke baro kabami no nakasentur kajong pi. Kan long kabala persa daw mensim jong blay. Bat kan long kajing kerku. Nakamenta jong ni. Kum ki dekhot jong kabalang. Ki beyo sngau bat sngap. Ya kajing sisa kaketin kajong blay. Leng ba jong pi. Reverend Dr. B.L. Nongbri. Ide u principal jong ka John Robert Theological College
ngatip tangkata I pastor dari Saudon ban pen itu syu ila di ila ban le ya kata hane kapor ngan IT no e kapor baro ha I pastor Reverend Dr. B.L. Nongbri. Teman besan Dr. L. Langwa, Ibalong Chairman, Jonganika, Jing Shekri Blay, Gijongi, Gabakat Du, Jonganika Jing Raki, Yaga Jing Dab, Kabashispa, Arbusan Snem, Jonga Balang. Ki Pastor Baro, Jonga Balang, Kumju, Yai Pastor Konbil, Pastor Nyuta Bedon Lembat Ngi Lengba Jonga Nigapur, Ki teman besan Jonga Balang, bat ki teman besan ki balak banyak don lembat Ngi Nigi Weipat ki Balang, Ki Nong Syak Khot Snow Bha Baro, bat Mapi Upai Lang Jong Ublay, Ubalay Syat Kemen, Lem Balaga Jonga Balang, Lengba Jonga Niga Tayau, Haga Jing Raki, Yaga Niga Jing Dap, Kabashispa Arbusan Snem, Jonga Jing I, Baga Jing IA Ga Jong Ublay. Nashim Yaga Niga Lat Kaba Kraw, Yaga Ban I Kublay Jubilee Pi, Haga Teng Ba Kraw, Bat Kaba Don Botam Ga Jong Utrai, Bat Unong Pen Em Jong I U Jesu Christ. Nashim Ru Iniga Lat, Yaga Ban Wanra, Yaga Jing Kublay Kaba Kerpang, Daki Nongikai Ki Samla Puli, Bat ki nong tray jonga John Robert Theological College. Ya pi ki kun jonga Balang Jaya baro aga kum gani ka singi ka bakraw. Rengkat bagi jing kerku kerdo. Bau blay lengba ka sangti ka jong u. Unda kerku kerpang ya ka way pa ka way ka rempay yeng kristan. Bat unda don rengkat bat penkop bort mairu. Ya ki nong syarai hapo jonga Balang. Bapila wanang yai nang ni sekmat pat daga bor ka jong Ublay. Ngaingu ya Ublay ubayalam ya jing yai lenti ka jong na bat bahaga jing start ka jong u ula ibet bangan don lem bat pi kum ka Balang lengba jong ni geski bat ga janmit jong ni ka por ga bakentang bangin yo bantay ya kan ka duan jong ga jing aingu lem bat upait lang jong Ublay naga bantay ki bakraw bat ki bitenat naga bantay ga jing penim ga jing ai ga jong Ublay ka bakum ka Balang ga yo ya ka ban raki lengba jong ni ka tayo bat ka ni ka sngi baro si sngi ya ka ta snem jong ka jing dap ka jong ka ba shispa arbusan snem Ublay ulakar ku ilaka jong ka Balang lengba ka ni ka tayaw baro si tayaw ulakar kuru ya pi lang baga ni ka sngi baro si sngi lengba ka jing syakri ya u dagi jing ruai ki jing ero bat kumju ru daga basam daga ktien ka jong Ublay ban ngadon ka jinget ka baskem bau Ublay un donru ika ban kerku yang isa sin pat lengba ka ni ka janmit Lekabang ila banyo sngot mai ya ka ktien ka jong u halol jong ani ka tim ya ka baga Balang ka lebu ka bakraw long ka jing yaram ka jong utrai ngenya duai ngaingu ya me au Ublay bat kupa jong i ubah beneng bamla ai biang ini ka por ka bakentang bagi kun ki bala siuspa ki jong me Kinyo bantay ya kan kaduan ya ban aingu ya ban jaro ban pen kraw ya ki bitenat ki ba malapen pau ko kon rabit haga jing yai lenti jong ka Balang lengba ki ki shispa arbusan teligi snem ngaingu lem balau jong upait lang kon rabit naga bentagi syakri ki bala lek no sheshua
lagalong ki missionary ki be it ki jongi lagalong ki nong sharai ha ka balang ki long kme ki long pa ber ki khon samla henrei ki balalong ki atiar baleng ba jongki mela thong ban mela bu ya kan nong rim ga bas kem ko kon rat bi it leng ba ki shispa ausan teli ki snem nyai ngu ru nagabenta ki nong sharai ni ki snem ki balalek no pergi khon cho ka balang go try ki bayai it pergi bayai kit ya ka kam ga jong me ko kon rat bi hala ka jong ka balang patu ai bagan ka jing rakhi ka jong ni kan long ka por bakin yo mat ya ka jing pen km thmai ka jong me ya ka jing pen khia ka jong me ya ka jing pen ko bor ka jong me ha ka jing em ka jong ki kum ka balang hi baro ka wei shimti thmai lo jong shakri bret Yawa Malaysia pun sama dengan kafin ke jome. But I bigi baro yo ka bau yo ka ban puson bat ka ban perkat. Ken long ibala penjanai bat pen scam. Daga kti belai ke jome. Ngai ngu try ba mi os ngeu yo jing duai ke jongi. Dabang ipan yo kan yo teng tam ju try ban long pen em jing Jesus Christ. Amen. Ngangit panudu ka basdang kaladon kani ka slok halor chongani ka team ya ka baka balang kalabu bangayo I ya ka jing yalam ka jong ublay kablab sut hapo jong ka balang bakan bu ya kani ka team ban itu ban recognize ya ki mati ki bakraw ka jong ublay balem da day na ki mati ki bakraw ka jong ublay ngimla ban poi hadu katni bat kumta ngai scam bagani ka team ya ka pila yo ban sulok ban puson hagi yen ni jongpi bat aka balang hi baro ka wei kila long ki jing ai ki ba diamond sim ki bala kerku bat ki bala pen ko bor ya la ka jong ka balang bat de hau ju uksai ya ubagi syakri ki jong blai kala yo ka ban lam syakmat kani ko kuboru kani ka janmit kan yai pen scam ya kata ka ju ka benta ka tim ka ong ka bakraw long ka jing yarap ka jong utrai bat wat ladang im syem ya ka benta juga ketin ka jong blai ya ka bala bu hagani ka program ngat kom ka jing penbet ka balang henrang syem lai lut badon sibun ki benta kana ka thin ka jong ublay ki ba ki syakri ki ba kraw ki jong ublay ki ba ka balang ka jing yait lenti ki jong ka kimla klem da itu kimla klem na penpau ya kata ka jing yaram ka jong ublay but klem maka la ka long ka jait pen riu Israel ha ka testament ka rim dan ka balang ka jong ublay na do ka spa snem ka banengkong bat kumju ru aka history juga balang presbyterian ka jung yeri kasi baklem ka jing yaram ka jung ublay ngimla agaban poi hadu katni unong ruai sam wong aka benta aka lenong bispa arbusa wad khat ba pra wong ka jing yarap jongi ka haka kerteng ka jung utrai ubala thau ya ka beneng bat ka kendau bat ka lenong ka ba kendai puar ka khat ka basan wong katno ka bakraw ki kam jong me atrai ki jingmut jong me ki long ki ba jeliu pada ka sam ka ba shispa arku wei kat khat ka ban nang kong mat baar ka ongan khmit la ka khmat shakilum nang no kan wan ka jing yarap jonga ka jing yarap jonga kan wan na utrai ubala thau ya ka bneng bat ya ka khendau Bari kini ke benta jong ka tin ka jong ublay ya ka bangi syem balami na ka dot note jong norway sam ka bangi yo I ka long ba wi thu ya ublay kum utenrai jong ka jing yarap ha ka jing yait lenti jong unong norway sam sem debit bat kum ju ru ka jing yait lenti jong ka jait ben riu Israel Barang day hau tau ju uksai rupa baka balang ru katem leng baju kan ke tayo balang baju ne keski baki itu ya ka ei ka bau norway sam ru ulamat bat kata ka long
ya ka jing ya rap ka bakrau ka jong utrai haki lenti ki baka kalayat lengba ka eryong lengba ka jing tenju lengba uslam haki ki sispa arpusan teli kisnem kathim bagi kentien ki jongka ki long ki blasai henrei ngan chuban tang kendiat yakini ki altali ki benta ki balong ki mat pedeng hakan ni kathim ka don ngan ka benta ka banengkong ka baong ka bakrau ki penon kami kentien ka bakrau bagini kentien tang sisen puli ngilas ngutu baga kren ki balong extraordinary Kemud ki bakam kerpang, ki bakam he, bat ki balong kam janai, bat ki bakam palat na ki bajujia haga ching em kajongi. Bat kumtangi penot kam na kentien kabakrau. Bat kumta haga ni ka juru ka tim ngi ni ka ju ka mensim, ni ka spirit haga bangi kren ya ka ni ka pang kabakrau long ka ching yaram kajong utrai. Kemudian ni keren ni ki balong kam kerpang, ki balong kam janai, ki balong kam palat. Na kaba manga bat mapi ni jumat. Dan ni kaba manga bat mapi dan ni ki beri wakan ni ka perthai ki la ya kaban le. Bat kabenta kaba ar hakan ni ka tim ka ong ka jing yarap kajong utrai. Kumala puli nagan ni ka kitab Sam. Ngiyo baga jing yait lenti juga jait benriu Israel. Kidan sibun ki bala ban yarap yaki. Kidan ki prophet ki jong ublay. Kidan ki nong bishan ki bala thok ni ka tien ka jong ublay. Kidan ru sibun ki syakri ki jong ublay. Ki bengilala ai ban puli bat syam hak ni ka Old Testament. Henry unong ruai Sam keren ya kata. Ruai ki mati ki jong Moses. Umruai ki mati ki jong Abraham, umruai ki mati jong Deborah, dan ki weipat ki syakri ki jong ublay. Henry uyo baladangi long kumni kumbangi long, ladangi lapoi hado kan ni, ladadon ka wei ka dauba ka bala penla ingi ban kot syakani ka renyeng. Unong ruai Sam wong bagadei ka jing yarap ka jong utrai. Banganget badai hakata ka ju ka mensim ru baka balang kayo Ba lada don ka weipat ka bor. Kabalaya lam ya ka balang na du usnem si yajar praspa kendai bu kendai. Lengba ke jingyait lenti ke jongka. Lengba ki long kme ki long kpa. Bat ki syakri ki jong ublay ki bala bet yo sembai. Hapdeng ka slap. Hapdeng gal air. Bada pedeng jong ulap ba. Bat ban penmi yau ni uding bilat. Jong ka balang ka bakrau, ka ba yeng mentap, deng jong ni ka sor shilong, bata ni ka rikasi ba iit ka jongi. Omdon ka way pat ka bor. Henry ka day ka ching yaram ka jong utray. Kani ka pen mau yengi, yaw syakri jong ublay u Samuel. Hakani kitab Samuel ka benkong belenong benyaw kat kot ka bakat ar. Pada aku tu kebenta juga ketien ke jong belai layatu ya ke jingyai lenti ke jong Samuel. Bat kumnu bagajat benriu Israel pok ke jingyai lam ke jong kala kendu ya kata ke jing tenju ke bakrau ha ke baki Filistia kilawan ya ke ban Hitma bat ya ke ban Job ya ki. Samuel kum utau nong bisyar batu prophet ula ong ya ke gajat benriu Israel. Bat ikinong yalam jagi jongka yalam yauniu bait lang syamispa bat endala poi hangata kabau Samuel le kalong bola te ya keduan ni kaban aingu yau belai bat kabau belai ula penpau kalong baula pa yau pertat rekiang ubala long kadau jong kecing yap jong gini ki nong syuan barok bat kadau ko bala penlong yang kejat beriu Israel bahkan mat ya kecing Job. Bat kalau Job ru ya kata kajing tenju ka bakrau. Baru Samuel abo perkat ya kata ka kamba ka jong ublay. Bat iki weipat ka bagajat beriu Israel kala yat. Ula shim ya umau kata ka jaka ka bau yang ka bagatiang jong ublay ka ong hapdeng ka snong mispa bat ka syen.
balo shim yo tau mau bat ula thung yo u hang ta bat la khot yo tau mau u even esa kentien even na ka Hebrew ka theo yo mau bat esa ka ching yarap ka chong blai barangay skem baling ba kani ka ski ka ba ka balang ka yo ban rakhi ya kani ka jingdap ka ba shispa arbo sansi kalong ba ka way kamen siem ka ba kodo rapo ajong ka balang lembat ka balang hi kumba yeng u Samuel daga ba paidin ban yo i ki mati ki jong ublay bat ki ai ka ba kraw ki ba ublay ulale ngait ba ka balang ka yeng ya ka ban thung yo ni u mau u Ebenezer ban ken mau ya ka ka jing yarab ka jong ublay bat dai halor jong ni ka sumbo perkat banga khot yang i banga nyepuson lang ya kini ke lai teli ki benta kabanang kong ke jingrap bakrau trai haga jing em jong ka balang ka jingrap ka bakrau ka jong utrai haga jing em jong ka balang kumbang laban syakmat kadangin pai kendiat nadu ka testament ka barim ngiyo i hang tu lakalong apreng jong ka judge benriu Israel baga jing yait lenti ka jong ka balemda utrai ula don lembat ka lemda utrai ula yalam ya ka kabungwat ka judge benriu kanom don shu asla jong ka ka prathai bada bangi puli yagi babon ki kitab ka testament ka barem kidan sibon ki jingjia kumbala jia ka jing em ka jong Samuel yaki ai ke bakrau ki jing yarap ki jong utrai ha ka jing em ka jong ki henrei ka wei ya ka banga kwa ban kada ya ka wei ka jing jia ka bakrau ha ka jing em jong jaj ben reu Israel ki bangi tip ya ka kum kata ka Exodus even ladadam ka no ka jing jia ka bas ngausi ha ka jing yait lenti jong jaj ben reu Israel kalong balaya lamno eka syakari jong ka jing long merau hari Egypt bat kumta hari Egypt laong bagila du'no eka ban syakri ya ublay uba em bat ki long kemi ki long kpa bat ki kun ka jong ka ya ka jing kermen la bathat no na ka jing em ka jong ki bat man la ka si hang ta hari Egypt ka don tang ka jing jau umat ka don tang ka jing lenyar bat ka jing sya pensitam henai ka ktien ka jong ublay ka yathu bauta ublay te ya ka jutang od Abraham bauta ublay jiet ya ka jaj benriu Israel kum ka jaj benriu ka bakerpang ulong ublay ubayay ne bat kum tau yo sngew ya ka jing uot ka jongki ulayo i ki umat ka jongki barula khot ya Moses ula khot ya Moses baun yeng baban lej akhmat jong uparo bat bandawa ya ka jing pelait lut ka jong ublay gat kum tangi syam maklanong basan gat khot ka banengkong ba ula lej ba ula ong to pelait no ya ki briu jonga let my people go Moses semlala ika ban muddur ba mau lembat kan huan ka barit baki dang na ban po sniu nani ban yo ipau ya ka jing pelait lut ka jong ublay bakin dang la ban mi nari Egypt ban lej pat sya ka wei ka ri ka balong ka ri jong ka jing kular henrei ublay ula ai ho Moses baru ublay ula ai ka jaj ben riu Israel bakin kam nong kenti ya ka ni ka jing kular lapen ko ngu ya Moses habau ublay ula ong baka khamat jong kan leit lem bat me bat kumta kumbaga ni ka kitab kalayatu ni sempat akalanong ben riu kat khot ka ben nyau ba ublay hadin ai pat ya ka ni ka jing kular upen temai biang ya ka jutang baru ong piru pinlong ki briu ki jonga bat ngaru nganlong ublay ujong pi u bala pelait no ya pi naga jing pensitom hari Egypt barang ni yo i ya ka jing ya rap ka bakra wo jong utrai ha ka jing yait lenti jong ka jaj ben riu Israel barkani ka jia naga wei ka por sya ka wei pat ka por bada bangi poi sya ka testament ka batmai
ngiyo iru abang ipuli ya ka history jo ka balang kamtam ka spa snem ka banengkong baga spa snem ka baar hadian bagi senran kila bet yo sambai pada badian bala penkai ka balang Jerusalem bat kisnong ke ba marjan ka bami kalong bala pensitom ben ya ka balang daka bor sensyar ka jong ka himarum ka ba itu tang ya ka jinget jongki bat kabam syam la pediang ni kena jinget ke batmai kum kata kabang yong kata ka official religion na po kahimarum bat abam pat syam la itu ya ka kum ka we ni ki balang ha kan we na ka niam ma po jong kahima kabami kalong ka jing pensha pensitom nakaliang jogi jiu ki parisi ki sadusi ki rangba len do bos im herod ru ki yen ya ban pensitom ya ka ni ka balang balaya tu ingi ke spa snem ke banengkong kumno bau Nero upatsa jo ke marum hadin jo ke jing pluk no jo ke Jerusalem la keno e ke kenhun ke baret la keno e ka bat kum ta loong bala kem yiki bala bread krem jo ki sing la kem yiki bat ong dan ke we ke jingjia ke bau la kem yiki la pawan rai ke plau jo ta ke ying sim bau la te yiki ke ding telai la te ke ta ke umpniang bala thang ki bikin long kum ki light post hapok ka plau jong ka yings im ga jong u bada ka jing perkhat ka bagan Jabril ini kan hu ni baret ya ka bagi senran ga jong ukres kila seng yo mau nongrim ka yeng ga ka himarum ni ka ban penduk no yaki ka yeng ga kan hun jong i parisi bagai sudisi ya ka ban pendam no yaki Henry namar gajing ya rap ka ba kraw gajong ublay kani ka kenhun kalanang kraw bat ka hima gajong ka kalapoi syado ka ba kut jong ka pertai ka ba kentup ya kini gi rilum kasi ke ba iet gajong i Henry ka hima rum kala jakno nakisla jong kani ka pertai bat kai ka ba jalong gumta kadai na gajing ya rap kabakraw kajong ublay. Pada wangi pai pat syaka history jong gajing pen im. Kabiya day hakani kari kabe iit kajong i. Kabau ublay ulale kalong baula penki ya kabalang kemi kajong i hangtai hari wheels. Daw mensim bakhud ujong ka. Bat kalagut jingmut ya kaban pa ya ki missionary. Badak bakilai puson syai ban pa dan sibun gijing terwa lakalong sya Gujarat ini lakalong anet sini syari kasi hendai da gajing yarap ka bakraw ka jong ublay layalam ya gajing mot ka jong ki makin rai ban pa yau Thomas June sya kanegari ka ba i ka jong i lembat ko kurim ka jong u ka Ann Jones kabalang kami habakarai banle ikan ka kam mission sedo ka bakut jong ka perthai kale om namar baka don ka spa karhai om namar baka pelateng ka jong ka kalong ka bakraw henai kale ya ka hakapor baka pelateng ka jong ka kalong sudah bat kumta ke history gitu bakam don pisa wat ban siudap ya ka bailenti kajong u Thomas June leng bang ta kajat Jamaica lahap ban suwat ban ye kren ban yo ye kajing pendunador bada bau Thomas June lapoi hakani kari kajong i kani ka balang kami kampat semlala ban ong bangin pen kre lupa ya ka ying ka sem dan mungkin pre lupa ya ka jaka syong ka jaka sa ka babiang em kamdon ka bakum kata namar kamsem ladon ya kaspa ka pau ka bakarhai ha ka jingyait lenti ka jongka henai ka ka belajia ka wei ka ski hadin ka wei pat ubleu la penki ya ki long kemi ubleu la penki ya ki kon samla ubleu la penki wat ki hep ki baret ki babu ya ki tin ka jongki kumangi bu itu ki tin Bible jongka BS Bible Society ka jongi ha ki rempe yeng ka jongki paman ba kabay sana kabay kimi kikpa ki ay kimsim la penlut kila tepru akadagatin na kabanta ka mission hari kasi bat kita ka ay kabay kila le ki syakri ki jong ublay ha ka balang ka jong iyang tayo reveals bat da ka jing ya rapat ka jong kraw ka jong ublay
lala ban bet yo sembai hagani gari ga ba iye ga jongi balayeng gani ga balang ga jongi komne kum bakalong haga wei ka snong gani gari kasi ga ba iye ga jongka baru thiet u jongka ulasar syakta giri lom cher lusai syakri thor jongka Assam Manipur bat kri thor sya Bangladesh dan paidien ngin ong daga bor jongka spa daga bol jongki missionary ga ba iye jongi makum gi priyo gi dap daga jing plot Henry day da ka jing yarap ka ba krau ka jong ublay. Bat kumju ru nganget habau sembai jong ka gospel u wan poi sini je sor shirlong. Bar wan poi ru hagini ki dong bar ki snong gi jong ka. Hagabola ban sei yaki sentiu yaki sla bar ki so. Wat apo jong ni ka balang ni aja yau. Baus nem siajar praspa kendai bu kendai. Wadap deng ngejing telot baga jing du jing kermen. Bat ki bor ki bele persya hagi tu ki por. Hinrai u blei ula ibet. Bau ni usembai u balabet. Lengba kini ki sispa arpusan teligis nem un sei yau ni u ding ba. Bat u balengba jong ka lolong gajing kerku. Kaba krau bat kaba kenjamen sim. Yagi babun ki rempei ying hapo jongga balang bari ki babon ki mensiem ki ba koldor pat ki belawan ban poi bat ban ri tengen hapo jongga bat hangni ngi yo i yaga jing yaram ka ba krau ka jong utrai la ka long apdeng ga jaj ban riu Israel la balong apdeng juga balang ka banengkong ka ba uspres ula seng bat la ka long apdeng juga balang presbyterian negeri kasi bat jantia bat kumju hagani ke balang ke jongi hangni hajaya kabenta ke baar ke jing aingu yau trai na kabenta ke jing yarap ke bakrau ke jongu ke jing aingu yau trai na kabenta ke jing yarap ke jongu ladan ke wei kabenta pedeng ke bengisem hagani ke kitab Sam kalong bau nong roi sam hadien bau lau perkat bat puson yashibon ki ai bau blei ula le aga jing bat aga jing yai lenti ke jong u ke yen ke jong u bat jong ke jaj benriu Israel barok ka wei wong kini barok ki dawa ya ga jing aingu na ki khun ke jong u kadawa ya ga jing aingu na ki belamat ya ga jing penem ai bat ga jing siuspa ga jong u blei bat kadawa ru ya gajing aingu nala gajong ga balang gajong u bat kumtaru habagi kun hapo jong ga balang kirempai yeng kristan lembat ga balang ni barok away ni don leng bangan ni ski hapo jong ni ga yeng ga bakentang ngai tang na ga way gajing mut bat kata kalong ya ga ban aingu yau blai unong wai sam hagalonong besipa nyau dekat ka benengkong uong a tu aingu yau trai naba ulong ubabha naba kajing isen jong u kanne bom chukut hagalonong bispat lai gat khat ka ba arpat uong ko men sim jong na tukar khu yau trai bat wat klet yagi jing le bha ki jong u bat kini ke benta ka khat yang ni ka ban puson kendiat hang ne tin ka jong u blai habang ila perkhan yak dagi kam gi ba krau gi ba ublei ulale haka history jong ga jing penem ladang i perkhat yak ai ga bagi missionary gi ba i ga jong i gi lale haka jing trei ga jong ki yak ban yalap ga gospel ga ni ga ri ga ba i ga jong i haka bangi perkhat gi ai long shuwa jong i gi lale hapo la ga jong ga balang bat khamta ma bangi perkhat yaga taga jing i ka jong ublai ka balawan jongo ya ka balang nadu usnam siajar paspa khandai bat silenter ka jing ai lenti ka jong ka jing i ka bala pau halor jong ka ding pna ha ka bau trai jong i Jesus Christ ula phong ya ka pan sniat sha ha bau trai jong i Jesus Christ ula sha ai ka ban sakna gi kti ba gi jat ka jong u ban dung ka krung ka jong u da usum Barbagas nam kala tuit na kli kti chat ka chungu ban ai ya kata ka jingknya ka ba hakmat chungu blai ya ka ban ba no ai ki pop ki chungi ya ka ban penyesuk yang i baru blai
bat ban penlong yang kiba bit dor ban long ki khun ki jong ublay kini ki shispa arpusan teli ki snem kilong ki snem ki bangi ken mau ban celebrate ya ka ding pna bat ka jing it ba ka jong ublay ha ka jing yai lenti jong ka balang ha ka testament ka berim ngi yo i ha bangi kren ye ka jing aingu ha bangi kren ye ka jing aingu bunsin hi keren ya kita ke jing aingu la kalong lengba jo kimrat la kalong lengba jing jing thong jing bet balengwa ki wei pat ki tiar ki ba pau shabar henrei ka don ka wei pat ka benta chong ka ktien ka jong ublay bat kata kalong haga kitab sam ka basan huwei udon wei na ki syakri ka jong ublay wala khamat kerpang ya ka jing ia ka jong ublay pada bau perkat, ya kata kacing yarap ka bakrau ka jong ublay kacing lenti ka jong usim debet, wei nagi syakri ka jong ublay ubalamat ya kacing don ringkat hak kacing lenti ka jong lakalong aka tembak persya ayo koliyat umat aka kacing baru i dagi khmat baru umat ala ka jong kacing ya ka kamba ka bau ublay ulale baru yo iru ben bau dang long nong ap lang brot bakumnu ula jom ya ka dengim lenai kising ban man la ka singi jingai lenti ka jong ula yo i ya ki bor bi ki kamba ka jong ublay henrei kum ubriu ha ka jingai lenti haba ka perthei ka la ya lamno ayo usha ka weipat haba ula syong halor ka bor bat ka burom ka musim ula jit ya ka ban syane no ha ki bol jong ni ka perthei ula wat ka jing sultanat ka jing kemen bat ka jing sobha na ki weipat ki bol jong ni ka perthei bat kumta la pen jingai no yo na ka jing don ringkat ka jong ublay ne ka ktien ka jong ublay ka ju thu la ngi ju i ya ublay u jong i ba wat la ki khon ka jong u ka jingai no ne ka jing i ka jong ublay kan ne shadu bom chikut na ma ula dep ban te ya ka jutang ba pi pen long ki khon ki jonga bat ngan long ublay u jong pi bat kumta ula le ka ban shem biang baru debet ulalai je ban wat ya bat haba debet umat biang sajisin ya ka jing yarap ka jong uturai ya ka jing yarap ka jong uturai ya ka jing ka jong kumno bo la saino ya na ka tukal liu lep ka badum kumno bo la bathat no I kanjri ki bate bat ki ba khom ya ka jing ka jong bat kumno bo la ai biang patau ya ka jing kemen jong ka jing pen udah bedu wong ba ublay udon hok ban yo ya ka jing aingu bat kum tau la puson lakalong deki lambrot lakalong deki masi lakalong deki merat kibaken saitam apok ka hima ka jong hari wong kita kimpat long ki babit dor ban yanu jor bat ka ka bakrau ka ba ublay ulale nani deki wei pat ki jing kenya wong dan henrei la ya lam ya ka mensim ke jong dobet ban yo I bat kata kalong badan tangga wei ka jing kenya bat kata kalong ka bangi syem ka khot ka bakat nyau ka bawong ka jing kenya ka jong ublay kalong ka mensim ka balwet ka mensim ka balwet ka bangi yo I ha tu ka jing rwai jong ha ka ni ka lendong ba san huai ba tu ai pat hanga ya ka do nuot bat mai atrai bat kum tau debet uyo I beladan ka wei ka jing aingu ka ba janai tam kalong ka ni ka do nuot ka balwet ka ba trang ya ka jing pen im ka ba thamai ka jong ublay ka ba trang ya ka jing pet ko bor ka ba thamai ka jong ublay ka ba trang ban yo sngau biang ba ka kti ka ba mong ka jong ublay ka sna thamai ya ka jing im ka jong ki ka sna thamai ka yen ka jong ki ka sna thamai ya ka balang ka jong ki bat kumta ka kitab probeb ka ong halunang ba alfal ka khot ka ba alfun riu ku khun to ai hanga ya ka do nu jong pi bat to ai bi ki khmat jong pi kin pen sngau bha ha ki lenti ki jong na bat kumta hau ni usnem jong ka jubilee bat kumta kham tang lang ba ka ni ka sngi ki ba ngayo ya ka ban rakhi penkut ya ka lada don ka wei pat ka ba ublay udon hok ya ka ban yo naga balang ga jong bat na girim pay yung kastan hapo jong ka balang bat na pi marway ke ba ublay ula sius pa epi
kalong bapin ai ya ka jing aingu ka ba em bat ka jing aingu ka ba ublei upan kalong kukun tu ai pi hanga ya ka do nut ka chong pi upej igi rempe yeng kristan ki bala jot bat ki bala pra upej igi kuon bagi dekot ki jongka ki bala jingai no anaga jing i ka jong ublei hende ka jubilee ka ba ublei uwan jingo ya ka ta ka rempe yeng kali ka por ka ba ublei uwan jingo ya ki kuon ki jongka la kalong ki bala sakma kumba ulai ban jingo ban wat yo david kadai du ka por ka ba ublei upai syaka balang wa pedeng ka jing trot ki babon pamnong ku kon to ai hanga ya ka do nut ka jongpi ku kon to ai hanga ya ka do nut ka jongpi ka jai ben riu sel hadien bakal light hadien ba pelai ya ka naga ri jong ka jing lai lut bat wat apeng ka jing tenju ka babon hene bakal jiet ya wan pendem trai ula sya ya ka bakan poi syari kanan ban ngai ru lalaki kun hapo juga balang bat kirim pe yeng kestan kin jiet ban ayo blai ya kan ke jing aingu thang ga bajana ya balong ka donot ka jongi bat ka balwet ngangit skem ba kan ke kanan ga bakan jaman sim kan wan hapo juga balang ga jong blai yang ne jiao ka kanan ga bakan jaman sim kan wan hapo ka rempe yeng ga jong pi bat kan wan ru ha ga jing im ga jong pi shimet kabenta kabakat du kajing penkop bor tmai kum kajing yarap kajong ublay habang puli ya ki kitab Sam kitab Isaya kerenong ngabasan puar kat khot kabaneng kong uong tukhi tukup yala kabor ko Sion tukup yaga jangkup ba itenat ko Jerusalem kasnong kabakut habang iyo ay bakum ngani kalat yaga ban rakhi yaga ni kasnem jubilee ka jingda ba sispa arbusan kalong ru kasnem kabaka balang om tang baka pai syadin ni ka ban aingu na bagi ai ba krai ba ulai ulale henry ru kalong ka por bat kan pai syakmat nangani syakmat bada bagi persyang ban pej nangani syakmat syakini ki lomba bat syaki tem syang ni ka perthai ka bangingi im la kalong ka perthai barok ka wei ka bangi yo i kalong ya ka thma ya ka jing yap thengan bari ka jing kordit ka baman la ka ski ka bangi puli bangi pej television ni jingi pada bangi pej yang ni keri India ka jongi ngi yo i ya ka jing kelas tet aga sensyar ka khadar kibela bu yo dak jingkeli yo bakrau ya ka balang ka jong ublai ngila ban rakhir like dut kumni hakan keri ka jongi ban ngintip haduk kanu ka por ngi nang yo ban rakhir like lut kumni hableng ka jing kala ka bastet haduk kata-kata henry ki para banget jongi hangthi hari thor syaki bentap deng jong ni keri India ka ba i ka jongi man kapor bagi lum ni kaban aingo ya ublay kabamut bonsin la ap yaki da kajing tenju kabakrau haman ki jela juga ri India la penlong an ya kata freedom of religious bill ban khang ya kajing alap bat kum ju ru ya kajing penbaptis yaki khun ki jong ublay lagi babun ki syakri ki jong ublay ki don menta haki along ki babun ki syakri ki jong ublay ki mat lengba jong kajing tenju ba kajing pensitom kabakrau kini ki challenges ki badon hakmat jongi henry na lor kita hangni hajan kum kabalang kinong syarai kila ayaban sutu khamba baladaan busyar yakini ki sispa arbusan snem bangin pej iki lang brot ki badon napo ja kabalang sispa arbusan snem ngila ruban yo i baitu ki lang brot ki bangaju i ngam yo isu menta gila ruban tip haduk kandu kini kilang brot ki belaja no nagasem try jung giman baudang don asla jung perthai ulo ai ya ka parsi ukan mau te bo udon sispa teli henry ka we ga janmiet utau try no alo bro uyo i bai we ila ja no bar ka jingat lenti jung i kum ka balang ber kum kinang syra ngila bon yo i ya kilang brot ki belaja no
Lani ki belajar lentino, lani ki bamsyam lawan pai syuk syaki sem. Ya ki bagi wei bat ki bor chong ni ka perthei ki layalam yaki. Ki bala bandon na pedeng jong ka jing kriat jong ka telang menta. Lani ki bala bandon na pedeng ka jing jau umat ba ka jing yap tangan ha kanu ka caka ka baki don. Ba pedeng jong ka jing du jing remen. Ka challenge ka balang banang ni syakmat. Uci su ti uongan ihno ay kini kenai punai bangalay banwat ya kini gilang brot ki balaja. Balada kila urbat kelon ya ban kelipat ya ki. Baladon ki gendri ki bate ki bakum bangin petat ya ki. Baladon ki umat ki batuj bangin yok banyat ya ki. Bar ki donut bepait ya ban sop span ya ki. Bat onwan lambiang ya ki. Syakasem ka jong ublay. Pat ka way pat ka challenge ka bami hagi ni ski ka balang ka jong oblay nam tip pi in em ka bukum kata hang ni ha ka balang nga jayaw ni babon ki parano sarai ki thu ya ka ka blachia hagi babon ki balang ki chongki wat haki nong kendong ka bang ni ngidon bat kata ka long bagini ki khot jong ka balang ki badon menta mangi ki belarang ba ni ki beladon nyo post nem kinang poi sa ka house nem kin salait no na sla jong ni perthei ini ki badon san pau riu pau kin salait no nang ni perthei banang pen sudai ni ki ben ki bangingi syong ka challenge ka long la ka balang kadang la ne empat ban pendap ya kita ki ben ki ba suda lengba jong ni ki snem ki khon jong i ki badon menta ha ki tin it ke jong ki la ka long khat san hadu arpo san snem ki badon hapo uput usam jong ka balang lada kini kidang don em hakita ki maujam ban rung syapok ka yeng mani ban pendap ya kini ki ben ki jongi lani pelala ban yo i lupa ya ki dak kisin lani ka kap lani ka nella lani ki kharai ba ki ladon ba i kumba kim tre syu i ka banang kiu banang kam ban pendap ya kini ki ben napok ki yeng mani ki jongi hari Europe ka bakum kata ka lajia barakapor ka bagajia kata kawan ban be ka bakum kata kala kinong yalam kinong syarah itu kapor kyong nda kilarang ba kin sapoi hing mani kata ru ka jia hari wheels kyong tam lay nda kapor kala biang kyok khon yok ti nda kilarang ba kini kisawani ban pendap ya kayeng mani nda ka history ka thu ba kam syam la long kumta ki ben ki yeng mani hari wheels ki sudah haduk menta omdon syuk bandang pendap kitu ki samla ki ba arpo le posnam ja ki dei ki badon na ki tin age group jong ki kim syam la rung syuk ban pendap ki ben ngi basuda bat ka balang karing suai pada ri Europe barok ka wei ka badon ka long bagi don ya kita ki national cathedral ki jing tei ki ba tenat ki architects ki ba krau ribom ka ba kim don pat kalong ya ki briu ki ban rung ha kitu ki cathedral ya ka ban mane blai bat kumta ka bakum gani kala ngai baklas dang ban rung bat kini ki symptom kilas dang ban pau hapo jegi balang ngajungi hapo ka society ngajungi namang idon ka competition ka bakrau bat ki way pat ki bor jong gani ka prathai lakalong ka media lakalong ki entertainment industry lani ki way pat ki bor ki ba dawa ya ka por ki ba dawa ka mensim ki ba dawa ka jimut ba ka jiprakat jong gani ki samla ba ki ong ngadai bandon hangatai mapo kini ki sauken ro jong kayeng mani but I bagi ni ki challenges ki badon nak mat jongi kin khot yang i kum ka balang ya kawan puson nang bangin yo i bakan ni ka hima ka jong ublay kan nang krau hang ni ki skiru ki mi ki jingi kai dan ki philosophy ki ba krau men shua bangi puli ya kita ki jingai dan ki jingi kai jong kita ki bom ngai blay atheism yung gani ka don tang syatay siri Europe. Ini ka don tang akiri komunis. Nai menta habang ipet aki WhatsApp group ki jongi. Habang ipet aki Facebook group ki jongi. Ngiyo yaki kon samla. Jonga balang. Ki menta kilong like luoj bat plan like luoj. Bagila don nakani ka jinget ka batmai balay lam ki bat ki don ka kenhun ka bakraw haga jingyai lenti ka jongi. Kilong ki brie ki badon burom kilong ki batip briu bat kilong ki brie ki badon ka jingnang ka jingtip ka jing sempang henrei la ya lamno eki dakini ki philosophy ki batmai
Bat ki don ngajing persyang ni kebenang penkrau yang ni kam ngajung ki wat hagan ni ri ngajungi. Bat ki wei pat ki jing hikai. Bat ki wei pat ki jing hikai. Habagi perkat yang ni challenges kebangamla syu ban nyau kerteng mentah. Khamtam yang jing dia apa kirim pe jing kristan ngajungi. Yang jing jot ke jing pra. Ba jing syak te syak khum jing khon samla he jing di ben buai. Ni ong ngin le ayu mangi. Kum mangingila ban le ayu kat ka ni challenges ki bakrau. Lengi aingu bau blai lo khot yangi bangilong ga jingker khu sha ka perthai. Habangi pai se ka history jong ka balang usnem siaja khandai spa san ulong ban sa jingkan mau hangani ka ri ka jongi. Pat siaja khandai spa en riu hangatai ka ri lusai. Bat siaja khandai spa nyau hangatai ka ri Korea. Hausnem siaja kandai spa san habangi puli ya ke editorial jong nong yalam kristan Januari. John Robert bojisi event ke editor jong ni ke kot khubor ki ong. Kinong ap jingkang ha Jerusalem. Ngidon na padeng ke jingdu jing kermen. Ke ei ke banjia ya ke balang ke jongi nang ni sakmat. Nama bahau kat praspa kandai punyau one land shop ujumai ba ya ke ni ke ri ke jongi. Bat kadang na pedeng jing yambrio ke bejur. Bat ka mission na pedeng jing duk ba jing kerduk ko joka. Kalatay ke dispensary, kalatay ke school, kalatay ke yeng mission. Da ke spa ke belalum sitom ki para banget. Henry ha ke shiklip mat la pendam no iki. Jumai ba ula pen madan iki baro. Bat ki ongin tray pat kumno. Ngin nang yo biang ke spa no ban tay biang ni ki bakrau. Bat kumju ru jing yambriu hapdeng gari barok kowe. John Robert missionary rang ba wong kum kinong up jingkang nga Jerusalem idon hapdeng jing do jingkermen. Onjia ayu ya ka barang ga jong ublay hari kasi bat chantia. Keju kejia hangtai hari lusai haba kadang sedang selut ke balang. Dang sedang selut ke balang kat praspa kendai punyau dang yo ban bet yo sembai. Bat kat siapa ki persyang ban bet kadon kajing pensitom ke bajur. Bat kajing yalek persyak ya ke gospel. Bat kum tangan ke kenhuan ke barit ki badan tang po sis pangut ki ong kumno tang la ban poyeng ke gospel syakari lu syai brak away ke jelam islam how to por mentang por mitip. Bat kum ju ru hari Korea. Kani ke snem ke badan ka thma ba. Kajing wan yar thma, kajing yale jong Rusia baga Japan ban keni ya kari Korea, baga jing job jong ka Japan, ban ka Japan kala sensyar don bor di kari Korea kum bagi dokli ki wan ban sensyar ingi. Kadang kajing yambreu hari Korea barak away. Bat ki missionary na balang Presbyterian ban balang Methodist Amerika ha bagi don untuk por ki itang yulo o badum badu bat kajing do jing kermen. Kum no ken nang ni syakmat. Nani aingu ya ublay baka history ki ya thu bagi khun jong ka balang ki dem krup haga jing duwai. Bada kata jing duwai kalong bay tang ga jing yarap jong me atrai. Tang ga jing yarap jong me atrai. La syu ki missionary kan la syu. Ki syakri ga jong blai kan la syu. Ka spa ngim dan syu. Bada kata jing duwai ga jong ki kalong bay tang sa ga jing yarap ga jong me atrai. Bat ka bami nang ta kalong ba hau benai match. Jong news nem siaja kenai spa san hangatai hapo kabalang paryong siawan wai no kaje seng presbytery babu ilik uyeng ni kaban duai baru ong try wat penmi sudah yang hi nang ni kelem depan kubor temai pat barho kawai kabalang kalai duai bat presbytery kalai duai pat kumba melale hari wheels pen kubor temai wat penmi sudah yangi nak ni kecing elak. Bat kumta kari Bible kecing ublay kelasar yang ni kari kasih bat cantia cungi hakapor begidang don tang kendiat ngut ki Kristan. Bat lapun kup bort mai ki bat kila lej syabaro ki kendong kencrot cung kari kasih kecungi ya kapan yalap ya ublay. Bat layok sengau kata ko kubol dagi banget hangatai hari lusai. Bat kumta haus nem siaja kendai spa enriu habaki ong bakan don ke jubilee kan don ke assembly hamairang ini missionary di ijon suang ngin pa ikni ki Kristan nalusai syamairang bakin yo mat ya kejimpen ko bor ke jong blai
Begin yok mat yang kata kajing yarap kajung blay, bada kajing yarap kajung blay, on la ban le iki ke bakra hone ri dulu sai, lem kum tangim la syuk bandang pentelun ya ke gospel kajung blay. One point shi pangut, bad iwe ne ki idei kun kan thai kasi isini buni. Bada kajing seng blay ke baspo statement step, la khot yaki syakaran san, baru pastor rai bahajur lembat ke congregation, borok away ke laya duai. Bal apen kup bor mai ya kini ki syakri ki jung blai bala bakila lit pai shala ka jong ka snong Bercuab kin late no la ka jong ka balang sa South Mizoram ka balang Baptist sa North Mizoram ki balang Presbyterian kilai kendu ak snong chit talang snong nga bang yo pendep ka jeseng assembly hadi benai ki bala dep bat hangta ka le syong banduai khat du bangin late pai lembat ka ding ka jong men sim bakut bat ka bala chia ka long bagaimana ding ngejung ublay kalau bamdu ya kari barok away bat ka balang Mizoram kalong mentak kum bakalong kam day de ka bohor chung missionary kam day de ka spa ba ka jing tray chung syakri ka jung ublay ka day bitang ka jing yarap ka jung ublay bat ka basutenat kalong banga puli ya kari Bible hari Korea bat menang yo puli ka jing tho chung way u professor ko we got history of Protestantism ka badang sumi bela publish the Routledge publication. Padang tu ulah tho ek tak jingjia ke bajia Hasiul house name Siajar Kandai Spa Riu September. Hapadang tu katma ba bagajing do jing kemen ke balance shop bagajing syak job aka bor jogari Japan bagajing do jing kemen negeri Korea borok away. Kabaki kisngau kum ke balang baken huan ke barit kalong bet tatang ke jing yarap ke jongu blai. Berkumtal kan kejing kila duai, ya kan kejing duai, bau belai ulle kari kejong ki. Haus nam jeja kan ispat lai ha 1 cent. Ladon kejing ki kejong mensiam bakut. Henry ki syakri kejong belai ong idong kam ka bakam krau trai. Tang tan ni kam pat biang. Krau palat kejing jauh mat, krau palat kejing do jing kemen. Ngidon kam ni kejing trai ka bakam krau. Kali jia bau ni September, jong ni nam jeja kan ispat sau. Kan ispat nriu utau Howard Afghanistan ubadai missionary balapa ka balang presiden dari Wales ban page ya mission field Asia ulet bisit ya kajing tray jang balang Presbyterian hang tai hari Korea bara bau poy ta siul hang ta kajing lang lakhot yo ban ai ya kajing kren bar boyu i ya ta kajing du jing kermen ke jongki lakhot ya ki ya ka ban wat ya kajing yarap ni ban shania hau play bat kumta ulaya thu ya ka ai bala jia hari Wales baru ya thu ru ya ka ai bala jia hang ni hajan wong ha Asia ha India baru ya thu ulaya thu ya ka ri Bible ka bala jia hari kasih ya ka ri Bible bala bu ka record ka basai ya ka ri Bible ka bala jia hari kasih bat kumnu ba kini kini alsnem bala wanlam ya ki nyoja prajar ngut ki mensiam ki bakodor sha ka balang Bat marsin yo sngeu yo kubor kini ki syakri ki jong ublay la ong ba la kemding yo dok nur ka jong ki ong ni terang ni ka kum kata atrai hang ni hari Korea berki ongin pelong ni ka jing duai bangin mat yo ka ju ka ai ka bala jia hari kasi ka dai ban jia ha Korea ro ki ong bat nadu kata klimat ki penlong ni ka jing duai man ka step bat kumta ha ka snem ka batma jong sijak nai spa nyau ha Pyongyang Miki kari Bible ba ka jong ublay penkub bor tmai ya ka balang ka jong ublay ya ki rempai yeng stan ya ki missionary bat ka ba mi nang ta kalong bala penkha ya ka balang Protestan ka ba krautam ha ka perthai ka bala pha ik missionary ka ba buntam sya saudong jong ka perthai bat kata ka jia ha ka history bala record agi nong tho agi ba krau Day tang kacing yaram gajong ublay. Kum talakot ya kabalang. Tukhi tukup ila kabor go siyon. Dengin kajing yele kiba up hakmat jongpi. Henry nada kajing pun kup bor gajong ublay ka don berka balang gajong ya jayaw. Berka balang gajongi berka assembly ki senat gajongi ngingit scam bangin job bangin penkrau ya kan hima gajong ublay. Tongin duai lemba unorwai shemensim yalaga balang tu pen kuj atrai ubadan bor pen baptist mai daga ding pen li rugat kayo nam taka burom ngajong ublay amen.
nga sobhawan kerpat ye sekretari jangka solution committee bin ai kicing penbena baru kicing ai kubule Temersan Sherman Aswa bang niak ban pensngeu katuk ni kikintin ai khuble ba jisungu kadon kajing pen mentang kowe kajing pen na ba kata long hadin balawai kene kajing seng la karpat ya barok ki pastor ki temsan ki dikot komiti balang barok ki no simenta kani seng ki invitees ki choir jong kajing sem sangla ki dikot jong kajing seng dong ki simenta ka hallelujah chorus ki ushers ki nongirap ya ka sound system ki baring video bat ki basyendur ki berapan penya ya ka traffic bat kin sumha banele lang ha multipurpose complex nakabata bang ni simenta ya ka bijing bam jamit ka bakhadu jongi menta ngilapoi syabaan penkut no ya ka jing rakhe ya ka jubilee sispa arsan stem jong ka balang presbyterian jayau bat kala deru ka por ban ai ka jing khublei bat ka jing sngungu nengkong ka jing ngu bat ka burom kalong yau blei utrai jong ka kam bat ukli jong ka balang ubala kerkhu bat yalam ya ka balang bakan long kumni kumbagalong menta kabla nang roy ha kajing don kilong ying long sem bat kit khot kente bat chinrang da kajing isnei bat kajing yalam jong blei ngelala ban penlong ya kene kajing rakhe ka job bat ka ban sa jingkan mau kajing snungu bat kajing khublei kalong ya ka komiti balang ka bahaga komiti balang ka belasyong ka arthun riu trik april arjar arpo da ka wehi ka jingmut kalai kut ban rakhi ya ka ne ka jingdap sis pa absence nem hagi trik hinyeu hadu khala oktoba dar pursau kalong ru ka basngau tenat ban ken mau bahaga jing rakhi ya ka jingdap sis pa snem jo ka balang laple ya ka jing rakhi ha ka ju ka trik kata ka hinyau trik oktobar siajar kendai spa kendai pukundai nadu ketika sengi arpo trik februari ajar arpo ka komiti balang borok ka we kala sim kiab ha na gementa kani gijing rakhi sispa arpusan snem nya ai khuble ya baro gid khot yong ka kwasui centennial celebration kibla ai ka por bat ka bor jong ki ya kawan poi segi komiti nakapor sekapor ya ben perkhat kumnu wan penyaj ban tentelun ya kene kam bakan long ka bajob kumju roi kid khot jong ka program sub committee ka finance sub committee ka souvenir sub committee bat ka refreshment sub committee ki bler trash tom ban penbit penbiang ya kijing don kam baro nyai khublei bat sngungu ya baro kinong simeta kini jing rakhe jubilee jong ikum kabalang nadu ki Sherman kinong tem kinong yalam jing ruai kinong pulis dang bat duai kinong pentang ya kijing aingu kinong kren ki ushers ki operator ka sound bat PA system ki samla ki blerap bande ki souvenir bat ki momentus Itu baru rugi penbit penbiang ban le bat ban ringi ke video bat ban syendur. Nyai khublei bat penpau ka jing sngungu ya katenat balang maupun pelun. Ka jing sing dong baru sauteli. Ka jing sing kentei, ka jing sing samla, ka jing sing kena ka Sunday school. Ki bela pendep ya program ka bela syani aki. Bat bakila ay ka jing ruai ki bekerpang bat ka koyar. Kumju bat ke United Choir jong ke sing dong kibla ruai ya kaleria cross bat gitu ke biya trash tom met bat mensim hawan penkre bat ban penbit penbiang ya ka haleluya cross nyai khublei bat sngungu ru
yaga College of Nursing Dr. H. Gordon Roberts, bat yaga Jehau Presbyterian Higher Secondary School, kibele simenta dak ba ay kijing wai kerpang joki hakane kijing rakhi jubili jongi. Baro kijing wai bat ki koyar, kila pensit hem, bat ra ya kijing sekrible jongi hakane kijing rakhi jubili. Nyai kuble bat ngungu Good News TV jong ke sing samla ke jipis not semgi kabla sim kia ban le recording ya kan ke jing rakhe ban ai ka live streaming ya ke jing sing play ka new trick Oktober dia sau bat ya ke jing sing ke bam ta kasngi ka khalai trick Oktober ada sau nyai kuble bat ngungu ya gitu baro ke bleno senyang lengba ki khubor ker khu kerdo ki kertings bat ki jing tho lani ki articles bat ki history lengkot jong ki seng apo jong ka belang ki beng la yo ban penmi ha ka souvenir ki belong da sisa ki jing tho bat ki jing tip ki ba koridor sibun ka jing khuble ba ka jing ngungu kalong ya irreverent nindans im ba irreverent ls nong klang ki be don syu rengkat lembat ngi por bat kumju ya Reverend Dr. B.L. Nongbri kibalong kinong kren kibala keluaban pediang ya kajing khot bat kajing kerpat jong ikum ko balang balong kinong kren bat kinong sabsai kaktin kajong ublay ha kane kajing rakhi jubili spa aspan stem jong iku ka balang ka khubor ka benglayo ka bakil kilayo ban bet kalalong kajing kerkhu bat kajing aimen sim ka bakraw ya gid khot jong ka balang badi kitu baro kibelio sengau uble un kerku yakine ki pastor per laingot ha baro kibenta kajing sekri kajongki nyai kuble bat ngungu senguburam sikat ya baro kitu kibengela khot sengubha syakane kajing rakhi jubili jongi kum kebalang kata nado ke KJP assembly ke KJP snot sebngi naga Silong Rilum Presbytery ke Jehau District ki pastor jong ke district ki Reverend Dr. bat Mrs. R.R. Conbil ki kurem jong ki pastor ki temsan ki khot ke ki pelang ki bomdei ki khot jong ke balang hangdi ki nong ikhmat na po ke district naga balang Presbyterian Maulai naga Dr. H. Gordon Roberts Hospital ki MLA ki Bedon Buram kirang ba sinong po ka jaw pulun batru nakayeng iba dondor nyuta bat ke emwajri kajing don kat jong kini ki bengila khot ngubha kalalong kajing ay mensim ka bakraw yengi ke balang uble ker khu ye kini baro ki bengila khot ngubha syagene ka jubili jongi nyai kuble bat ngungu ru ki paramarjan ki belasya subhaban penyeng ki kali compound jongki kumju rega Dr. H. Gordon Roberts Hospital ki belasya subhabat ai jaga compound jongka haka bagi paramek ki bi ki buan segene ki syakri kila ban penenkam ban penyeng ki kali ki jongki nyai kuble bat ngungu ikat traffic branch jongka police department bat ki security ki mila penenkam Hagban yarap ban penyait baik ya nanti ke trafik nadu ke basdang. Nyai kublai bat ngungu begitu kibla penbit penbiang ya ke refreshment lani ke jingbam ke binyo nadu ke basdang. Kajing kublai ba kajing ngungu kalau ya baro ki parbangai jong ke balang. Nadu ki rangba ki long kemi ki samla bat ki hep ki berit. Bat nagatanat balang maupun pelun. Kiba nado ka basdang hadok kane ka bangi penkut kilia poi segi program ba kijing seki ba jing rakhi jongi ya ka jubili sispa absence nem nyai kublai ba ngungu ki wepat ki para bangi ki bomdei ki khot jong ka balang jayau ki balaya don lang ban sekri baron ai ka buram soblei ba don ru na pedeng jong ki blai sim benta sirhem ha kane kijing rakhi yaga kuasui centennial jubilee. Nyai kublai bat ngungu ki wei pat. Ki beliau bentah ba per.
Ibedei bat kajing penkre ya kena kajing rakhe jong ikum kabalang. Kajing don benta ba kajing no sniang jong pi. Kalong kaba krau bat kaba godor sikat daye ublei un kerku epi kumjo. Ngala ban kum yai light ni ban klet yanu kaban ai kublei bat ban sngungu. Na pedeng jong kitu kibedon benta hakane kajing rakhe jubili jong ikum kabalang. Henrei kelum lang ya baro Sngau baban sim bat ban pedang ya kane kajing sngungu bagi ai kublei jong ikum kabalang ya pi iwe pe iwe. Kadu bat dasisya kaba krau long kajing yap utrai kaburam bat kajingu bat kai yaro baro kalong ya ublei kom kabalang hibaro kawe ngin yai duai bau ublei ni snei banayai don ringkat bat banayai yalam yang ikum kabalang hagi snem kimdang wan nang ni sikmat banginang klain ngin nang san hagi jilong mensim bat ru hakajing syakri bat kajing trei ya kam kabubon sertap ka jong u ublei na kabanta ka buram jong u amen. Ka celebration committee kala penbej bahabangin penwai kani kajing syakri ka bakhaddu ka jongi hakani kajing rakhi jing dap sispa arsan snem ngin yo ban sngap ya kajing rwai jong ka united choir jong kajing sengdong bakin rwai ka hulia chorus kumta kum ucaman ngasngau bangadai ban ai kublei yakinong sim benta baro Kibraya don bentah kani kejing syakuri kejong ia kani kejan mia. Nadu I organis I Mrs. Rosrin Dekar. Inong yalam jing ruai I Mr. Resh sing down nong lai. Inong polis dang bat wai itu san JF ling do. Ki ushers ki belalum jing aingu. Ai kublai kerpang iki. Bakila Tracy Tom nadu kabasdang hadu kani kabakut jong kejing rakhi kejong I. Ai kublai ya kakwaya jong kajing samla kabla pendap ila kajong kabenta ban ai kajing ruai kabakar kajong ka ai kublai ru ya itu besan KMSM ibala penkentang ya kajing aingu bat ai kublai ru ya itu sanje soklen usketri ka celebration committee namanta kajing pen bana bat kajing ai kublai kajong bat kajing kublai kabakar pang kalong nak benta Reverend Dr. B.L. Nongbri. Ibalapin kan mau yang habang isngau tu badai da kajing don ringkat kajong blay ngilong kumni kumbang ngilong bat ni bangi paidi ni kajing kerpu kajang kabadon kam ni kalong bangin nang ban aingu ya ublay namar kajing bha ba kajing isnai kajang nadu kamensiam kadonut kejongi namar ublei uyet ya kimensiam badru banpen kan mau yang ikum kabalang nadu kinong syanai kidkhat kabalang kikun samla bangidon katong syakmat jongi wat ladang yo I ya ki challenges ki badon hakmat jongi kabadon kam ni kalong bangin wat ya kakmat kejong try namar day hadu kakne bau try ulai Arab ini ublayun kerku ya pi pastor ba pinangla man ai kejing slok na kaktin kejong blay hakanu kanu kapor ba hakanu kanu kecaka ba ublay ukot ban pendon kam ya pi ublay un kerku ya pi ai kublay ru ya Reverend Dr. R.R. Gonbil ibangan sakot yi ba in pelait ini da kejing kerku penwai hakan ni kapor ngakot ya ke United Choir bahkan sim ya ke benta ke jongka bat kat ba ke United Choir kadang ai ke jirwai ke jongka
ngakar pahat yang hilang baro hagani kejiaseng bangin sngoba banye yang lang baro. Lang baro.
จะแปลงจริงอ่ะกระคูเที่ยวตาวบาลาบันรีกันดองอย่างงี้บักเคลมจินทดบาลมเป็นเยงอย่างงี้บักเคลมป๊อบหักมัดกับบุรมจงอูหักจิงเมนบักคราวเฮาเบลย์บัสตาตังมาอูฮีอุบาวนองเป็นเอ็มจงอีดาวยิสุคริสต์อุทรายจงอีโตลองกับบุรมบัดกับบักคราวตัมมันตาบัดชักิบอมจุกุดปัตวายบักจิงไอก็จงยิสุคริสต์บักจิงอีก็จงอุบเลยบักจิงกระคูก็จงมันเสียมบักคูดกินไลก็จงกระคูก็จงอุบเลยบ่เอ็มกินใหญ่ครบกินใหญ่รีอย่าคิดไปคริสตานบารุอับเลยกิบาดอนฮักบาลังก็จงมีบลาดับชิสปาอัลฟุสันสเนมกินใหญ่ดอนกัดบาทรายบัดกิบังเกตฮามีฮักเลงสัตลักขึ้นกับประเทศนาดูมันตาชาดูกิบอมจุกุดรูอาเมน